Iweri pelok lawan iwe baju sunat ban kwai khabam sko bahasa yawan haka khaprat rik bade hi menta ubnai te hangne ha rum nonglang hangne snong ti tau yar harut sudok kes banlek na nonglang sha langpi te kadon sha saj kadiang ada phiwan la langpi sha nonglang la ne sha nong stoin kadon sha saj kamon te yawan pelok ikot iweri phi iwe ban mana si mentah ha kakak patrik hangne mar kat kum ji thu ki trais nong hangne lane ki briu badan hangne ki ong ki dok kha bariam hangne ki don kumba san ne reu kilo ki kha trai hangne mar kini ki pung umju ai khwai sing le khwai sik utrai jong kan ka pung umju ai khwai no da pan wai mana mana ro ngai u ai betang da khwai competition te ki was tenat siawan ha kini ki pung badan atli hangne jaka te kini ki pung bade hangne ti thoyar bahap hangne ha jan langja tonghor langpi area sene te bangin sak khwai la khat hatrik te jing the dok kha ka de mta ka step nyong khna trik te pek ti dok kha ro ti ba viang bha na banta jong phik lok rawan pan khwai khabam te sewan ha ka to sngi price hangne ti babun bha bat bai tanat bha bat kadot tiket kalong tang sam spa siru yang we khwai te ki pung ro kilong kiba bes bha hangne ha than wes kene te sewan prolok ni kot ye phi we ha ka to ka si ka badai ka khatrik mentahi ubnai Kulai. Không phang chiong nữa. Nè, coba. Bom bolok. Enre, ba. Enak Enre. Tidak ada papung bak ni sebab tu. Ngai de ön thai Sekarang kau nak makan. Buat tak sah. Ha. ani ka pung ba khamrit ni kani cha na ne pung ba khamrit Semua nak perpahat. Enre. Ini mungkin. Bertahan silakan. Ya, orang marah kebak kita berarun.